Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Chairman Kamekalia Joint Action Committee of Commercial Vehicles uba Wandonbok Jerwa. Hanegasngi habai keren bad unong thok kubor lopen pau ya ke Jingsnguthuh phala ba ke Sorkar kam pendon kam dai ki start tip kot kata dai ki pathologist bad ki virologist ki bala puli benya bha habai dai bad ka klam kango. Susu nakaliang jong uni nongelam uloong ba ke Sorkar hadu menta kanang pendon kam da ki Dr. MBBS. Kan ayu ya ke Sorkar bahkan pendon kam ya kini ki pathologist bat ki virologist bakin batai benya habaya dei bat kan ka klam nagaleng uba jerwa ula ongru ko Sorkar ba wat sngaurem sngaw ba pha mi sakmat ya ki pathologist bat ki virologist bakin batai benya bangin light na kan ka klam habidei bagani ka an start tip kot mo ngidon hap keleng dari India lani hak perthai satlak jong perthai ngidon lag jong jong start tip kot mo kata kalong ba ki pathology bat ki virology te kini kidei ki doktor ki bala pule special bah saphang kane kalan khamtam habi dei ba kane ka khlam kongo ka bangingi keduk menta ba ka Sorkar ku mangi menta bunsien kapenan kam da ki doktor MBBS kepenan kam di doktor MBBS haka ba ki klam pas pat de ya kalan pathology pat virology tekan ayu pat ya Sorkar bat ngatip syahiru ba po ka Sorkar jela jongi ngidon ya kita ki doctors ki bala pas bahai kata kalan kham tam habi de begini pathology bat virology makin batai ke nya pat ba saphang kane ka jinglong jingman jongani ka klam kongo henry kum ba kolong menta empat dan tapi kita ki doktor ki bakin mi sakmat bakin batai sayu pat ba habire bakin aklam kau ngi even bantang social media ba kitu kin real minute doctors lani kin real konta doctors pasit mo lani kita ki doktor bla su pas kai tang hapon real minute ni real konta kia spread ki news jong ki bandong ba kan ka virus kolong ka bakum ta new vaccine long bakum ni long bakum tai te khnang bo pat ba unsai ngam dan kam nakaliang gojonga banga Jingmut watnam skoram ko Sorkar ba yet banga Jingmut nakaliang jongi kum Nongñiah kali basmo bhase phami sakmat ye kitu ki virology bat ye ki pathology pathologist doctors ki bakin batai saphang kane ka jingsisa jong kane ka khlam kongo khnang bo patba Pynsngewthuh je dikum kolong menta u kham ngai man ya katai ka jing batai jong kitu ki start tip ki basu tip 3 minute pas doktor ndru kanta kum kitu ki bala pule sai ki ba ban pas doktor ndru snem te kumta ngakun tu jor ya Sorkar budan burang gojungi ba lakunup no kadai ban khot ya kitu ki pathology bat ya ki virologist ba kin batai benya hai bere ba kani khnang ba kajai ban reu gojungi kan laj na kani ka that wave kum bangi ki wi ki jela kelas dang man ya lani kelas dang man sar kani ka that wave ro tang ni tai